Jingpule na kashithi baar u Paulus bukhuin shaki Kristan ha Korin kalanong bakindai kadkhod Henriu hadu shipau. Sha ngan ong kane uta ubabet kendiat un odru kendiat bad uta ubabet pahu un odru pahu manla ubriu udai ben ai kumba utmu hala kadonut omda kabasngusi omda kabatnum namaru Blei u iet ya upa ai da gajingmen u Blei ula ban pen roi kirhai ya gajing ai a jong u hapdeng jong pi kumta bapindu biang barabor na dong shadong wat ban datam na kabenta ki kam babha kumba latho ula ai pahu haba u ai yagi badok kahok jong u kane junom uda upa ai simbai ya unong ben bat kpu ya unong bam un pen biang kirhai un pen roy ya usimbai papi bed bat un pen bun kirhai ya kajingmi jongpi ktien jong utrai kasam shispa khat ar kar khod iwei hadu ar pat san hadu kendai alleluia suk ubriu ubating buram ya utrai ubako ngu ya ki hukum jong u da kajingmen ki khun ki si u jong u kin sakrau bor ha kari kapateng ubahok kan saso suk uta ubriu ubale sbun bat uba ai kiliang uba penyait hok yala ki kam ki jam ya u ba hok un om la penki ya u un kin mau junom ting ya ki khubor besniu kado nu jong u kaskem kashanya ha utrai kado nu jong u kaskem un om shepti un yo i ya kajinkalon kinong shun jong u da kajinkaluit minsim uya sam haki badok kajingsbun jong u kabaklempun un long ubadon bor bad ubadon buram ka gospel katkum uyo anes bukhuit kalanong kabakhat ar kadkhod ar pusaw hadu ar po Henriu shisha nga ong hapi lemda upnyang jonguko uhap hakendo bad uyam usa tang barway Henry lada uyab useiso shibun jar ubai yala kajing em undu yaka jar uba isi yala kajing em hagane kaperthe unri yaka na kabenta kajing em bom chukon uta ubakwa ban shakri yanga udai ban buat yanga bad hangta habadon manga ushakri jongaru udon ladau no ushakri yanga ukpa jonga un ai buram jau ka gospel jong utrai